Hadien katto katne sngi ba ki samla pule fourth semester jong ka Saint Anthony's College ha ryngkat ka jingkyrshan lang ki nongïalam ka North Eastern Hill University Students Union ki la leit ban dawa na ki bor pynïaid college ban ym pyntreikam mardor ïa ka hukum ban phah phong jaiñ skul lane uniform ha ka 16 tarik u Rymphang 2024. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Students Wing ka la leit ban ai jingthoh sha u principal ban ai jingkyrshan ïa ka rai ban pynphong uniform ïa ki samla pule. Na ka liang ki nongïalam ki la ong ba ka jingpyntreikam ïa ka hukum phong uniform ka dei ban wanrah ïa ka jinglong rynti bad ka jingïaryngkat hapdeng ki samla pule. Ka organization ka la pynsngew ba ki bor pynïaid college ki dei ban pynduna ïa ka dor bai uniform bad ban pynbiang ïa ki jaka bujli jaiñ na ka bynta ki khynnah kiba hap ban leit trei artat hadien ba la wai klas. Ngi na ka liang jong ka HITO Student Wing, mynta sngi ngi wan ïakynduh ïa i principal jong ka Saint Anthony's College. Ba ngi kwah ban ïoh jingshai ha ba dei bad ka issue uniform. Ngi khlem wan hangne ba ngin pyrshah ïa kata ka uniform, hynrei ngi wan ban support lane ban kyrshan ba ki khynnah ki dei ban phong ïa ka uniform namar kawei ka dei ka discipline, ki khynnah ki dei ban long discipline. Te ngi buh ruh kawei ka jingdawa lane ka jingtyrwa ïa ka management jong ka Saint Anthony's College ba da long kumno kumno ruh ki dei ban pynduna ïa ka bai uniform, nangta kin pynbiang ïa ki changing room, ïa ki locker, namar khnang ba ki khynnah kin suk, namar ki don ki khynnah ki wan klas ki trei part time job, te ki donkam ïa ka locker room ba kin buh ïa ki jaiñ ki ba ki wan sha klas. Katkum ka jubab ba ngi ïoh na principal dei ïa ka bai uniform dei ong in leh katba lah ban pynduna ïa ka bai uniform. Te ïa kata ka changing room kaei kaei te i la kren i ong hooid kata ka long ne hap hi ban leh kumta namar ka dei hi ka rukom ba kan don kumta. Te ngi kren kumta. Na ka liang ka Students Wing ba ngi shu kwah ban ong ba ka biang hi lada don kane ka uniform, and kane ka jingleh jong ka Saint Anthony's lei ka long kum ka nuksa kaba bha. Bad ba baroh ki college lei ngi kwah ban kyntu ban kyrpad ba ki dei ban pynbiang ïa ki uniform khnang ba kane ka jingwan kulmar ki khynnah ei ruh khnang ba ngin tip uno u khynnah u dei na kano ka institution, ka pyni ïa ka jingburom ïa ka college bad kaei kaei jong ka burom, ka jing discipline bad ka dignity mo jong ka college. Ngim don ka jingkynthoh lane ka jingpyrshah ïa kino kino ki seng kiba ïakhih. Ki don la ka jong ka jong ka jingmut, ka point of view jong ki ka pher bad jong ngi ka pher. Ngi kwah tang ïa kane ka uniform ka dei ban maintain ïa ka discipline jong ka college bad ka dignity jong ka college, khnang kin nang ban burom. Namar ka college ka long ka college, ka skul, kaei kaei baroh ka long ka ïing. Ki shu ong ka second home jong ngi. Te lada ka dei ka second home te ngin hap maintain. Te ka ID ngim ju phong teng teng, ngim tip u dei khynnah na ei, u dei khynnah na ei, u leh ki kam thoh bria ei, ngim lah ban tip i. Te lada u phong katu ka uniform te at least u lah ban, ki na ïing ki lah ban tip u don sha ei ei kumta kan. Tang katai na ka liang jong ngi te, na ka liang jong HITO Students Wing ngim ai jubab ïa ka jing, mane kynthoh ïa ki seng bhalang kan kaba ïakhih ki la ka jong ka jing issue ïa shim.